Ka jingwan jurip jungkihe ke Sarkar Assam yakishnong hakatain langpi haka shipo tarik nailur arajar arpoar kabadai kasing sajan kalapan lengo ekipajba katain berwad ekibor penyet distrik ka West Khasi Hills kumta haka khalai tarik nailur ki noyalam ka FKJGP West Khasi Hills ki lalej banyakendu iuba garot haka bakil ai tiru daka jingtho baun le ekabadon kam tungin yasngap ke ka bawa Karim Karmuti u sekretari ka FKJGP udan banong juga FKJP West Khasi Hills ni wan banya kenduk yo DC juga West Khasi Hills halor ka ba ngi UI ka kubor ka jingwan jong ki beriu na Assam ki government officials na Assam halang pi men haka khatar tarik badi si sajan ka por khatar siteng ai hawa ki let ru ya ka ban jurep ya ka mosikar badi kitu kisnong di badan situ sejan kena kalian kejongi ngil awan ban keli ban wat jingtip ba lau DC dan jingtip INM halor jong kani kejingwan jurep kejongki na kalian DC ru lau pensyai ba musim ladon kanu ko official kejing tip kai ga bapen susi kai ga bapen sok thang ngi kalong ba boros kat tu ngi burom kata ka status ko boros kat tu ngi dang yai burom ngi dang yai perkhat ya kai kata kejing yate kejing yakren hapdeng konrad sangma baru hemanta biswa sarma hak meeting balong halang pi ringi iman lah kapor ki ay beteng si ay beteng ni kaban wan ni kaban kam ni kaban pensrai bat ku mengiu i menen sajan lei ki dakam sindon bat ki ong ba wat si NC ru kem ai kitu kim de shu kiru pat ba kim de shu kiru madan ri ki adi ki briu ki badon haka an ki briu ki nong thau an jong ka Assam hi ki kam ni katu te kabumut ka bapen i ba ka i ka jingkwa ka jong ki bakalang pi kala dai lupa ngiu i ha haka session ke badang dep nagaliang jong konrad sangma bu kren bu ong ba un salum shoban penbet ya ke phase 2 un lum ya ki stakeholders un lum ya ki brio ki badon haka tu kejakai ki banya keren haka banya penbet ya ke phase 2 henry ngai i kani ka jing le suksek ka jing muslia jong ka sarkar Assam hi ka bumut ka pen isai ba maka hi kam burom lani kam nyukor ya kata ka status quo lada kalong kaya ilong si ilong kumni ni mentang ikwa ke jing pensai na kaliang juga state government nang ni napo ka jala ka jini ka Meghalaya baka bakan ong halor kani ka jingja ka badang depja si sajan kam dei ban snap jar malada ka snap jar u Assam nang thi uwan ya ka ban kam ya kalang pi ka badang don hapo ka jing ya penbet lada ma uunut ban ong ba CNC rum ai ngiling ikren sai kani ka sni watang siteng NC lani siksai ru nginum ai lada makiki kam ngir ni keluar ban kam bat nginyang ban yadai ka nginyang ya ka ban yale nam tajung ka la kalong da kanu ka rukom ru kani ka dei kasin ka bakhaddu ngatrai ban kaliang ka jongi ka bangingin sukut tangkum ni rinang ni sakhamat la da ka Assam hi kadang yai beteng bat la da ka yang kadang yai menti ka sarkar jalla ka jongi ngir ngin simpat deki sinjam